Meghalaya Cooperative Apex Bank ryngkat Kner Kti lang Ri Khasi Channel Hakasi saitjain kila Kner Kti Isynei Kynshi tylli longiing kiba Kynshi Mawphynain Kynshi Mawria bat Mawkaton kajing Kner Kti kalong do ukhaw uphan upyat kashini usla sha bat kasabon la samri ikimas kum kajing hikai bakenang ban yadaya ladi la samri ikisabon kum kadak ban penkan mau bagi pajba ki deban sait bhaya laki Kti Hakani kajili Sam ladan lang Chairman ke Apex Bank ba Marchan Nasim, Deputy Manager ba Marvin Swear, ba Badap Kilingdo, Producer ke RiKhasi Channel, ba Lari Lingdo, Co-Producer, ba P Soklet Chief Editor berkibai-kibai. Hakani kajili Sam ladan ryngkat ruki soda jang kilai tali ki Shnong, ryngkat kiriu rang ba bat katu kan iki paj ba kibla jet ki Shnong ban yo jingiarap. Syakilong kipot ba kiba lesi ngi kum kibriyo ni apakhat khatam kan ka Shnong leng akhir babun na pleng fi kilong kristan sila dak ngi phas ka jinget jungi ko kristan la dak tho lupa ni ki ba khoi wat ki ba kham sniu lesi kinang jarang ni khmat ban pendat ni jing tho ken rei kum kibriyo ba ni ong ki kristan jing sep tiang kam de ban khmat jungi bat ni de ban nang kum no ban wat ni plei ka tien jong plei ka hikai ngi kum no ba wa sofi ka ya ke hima ka jong play kamu dikini ke ibar khat ba pi yang ni on sa ai lang tam ni fi ka bible ko om David nga ka kan mau ka ik ba ong ba ha ka jinglong ka ta ka jong ong ngam i bo ba hok ong kerdu la ni on sak kata ka long ke ik ba ni don ha ka jede jong i ba play mat akum ngini ka por pa de nga pen pau ka jing sungu ya ka RiKhasi Channel ka balong ka wei na ki channel sisha ba pentu ya ka jing tu ki babun ki priod ka bank jungi bangi kwa bani rap ki babun kham tam hakum kini ki jingja ni bagani ka long ka channel bangi la ban pentu ya kita ki jing kwa jing rap jungi nak bank bat hot ni mla ban ai shibun sinu thu mlong ka bank ka ba dei ha pro boy kari India ni dei ta hani ka jella ni long ka bank ka barit rei ni don ni ka don ka ba he ba de ban ya pentu lang hakum kini ki por ban ya don pentalang pat ki brio ki badon kam ya ke jingrap hakum kini kapor ngi smutu kini kapor ki babon ki batrai bela ki babelas ni ki banyak ki kali kamai ngi sutu kamdan ke jingni kamdan ke pisah ke banwan syaki bat hakum kini kapor abang ngapet saudong kadang kui kasian ngan itu ipi abang ngapet ya ki tibi ngapet ngakan mal gitu ki brio ki basak hagi surok bat ngadang ong mo ya hayeng ong atong ini duai nam ta kini ki brio sak surok ngamtip kin sak kumno kin bam kumno hakum kini kapor Ndre nga aingo po blay juba kita ki bar khoy tanga ga si babon nga iba kun spa kala lum mi kito bar khoy don kam yengi bangin yawat u blay hukum kini ki pon itu ifi ga sinarap kan numuan nuno kan dai kan wan no blay te ka bangingi wan hang nier ka dai ga blay bu ga donut jong kita ki officer ga bank ga jongi ban lem nu ban ya tuai lang hakum kini ko pon le si long sinarap ibaret inom lak ban pendap lut ya kan ka snem bro ndri long sipor ndai tetapi pada pinang banwa di blay itu ifi ki sinarap kin wan nak por sa kapor ba nak ni kapor kum ka bang yung ngimla ban asibun idon tak khandiat ni ti deng subhai ke ngila ban ram ni ada kata basukya ki ba fa di kwa bangi ini don bentalang bat ka RiKhasi Channel ha ka ba ni ai gini ki jingarap akun gini ki por ki don sipun ki bring dan kami gini ki jingarap ha ki jo kapor ka jing sam khaw de ki nomi khamat ba pher kala nang yai peteng ha keleng ki jaka kumjuru ki ru shimet klais nok ti lang ban yarap iki paj ba Kiriu shimer kibla no senyang do khaw shiki paj ba kilong ba shakliar warjri ubala sam do khaw shiki babon tli ki Shnong hapo Mawthat Russian constituency nang taw ba wanlang milim ngap fund manager Bolan Trust England ryngkat ke jetre lang bat ke Nongkrem Youth Development Association daki mar bam bat pisa bari arab ki longiing ki baduna hapo ka Shnong yo pom tia Nongkrem hapadeng ke jedon ryngkat ki nong senshar Shnong